Kaburam bat ke jiro Aisha blay bat ke jiko blay if he baro if you are snowy ke tin blay bat ki bale ya ka kani ka khubor ka wan shapi ya ka bangin pusan ya ka tin blay bat ka benta bangin kren kalong ki artli ki donut don artli ki donut bat ha kita ki artli ki donut ini pet na ka tinu blay ke a ka badai bat ke a ka bomdai ha ka gospel jong Marcus ka lenong ka ba nyeu bat ka dekat ka ba arpo haduk ba arpo lai ke itu ia kata ka donut ka balong kum ka pla yo bat bala tep hangta de kitiar ki basniu ki basmayu tung ki ba pensniu ki ba penjot ki bala kentup ya kata ka donut kum ka playo bala tep ya kita ki jing boman hangta bagata ni ka donut ala banong ka donut ka basniu ka donut kabanwan lam ye ke jingyap ka donut kabampat yo ye ke jingkala kabamut ka donut kabala da briu ulong don ha ka nunu ka religions la ni ka nunu ka niam la da ka ta ka donut empat heno shabar la ni penkut ye ka niam ka hukum ka jusmari hukum dan ke jingle ka bau briu le kanom la ban pen coach tung ini pe don ayu ha kata ka donut ka basniu ka donut ka baman ka donut ka bam coach ulo ongru ka ta ka ba mi no briu ka ta ken ka pen tingit yo briu kai ka ba mi no briu ka mi na ka donut na bana sepo na ka donut ki briu ki mi no ki jingmot baman ta ga dei briu uba mut kenang ban la sniu la khot yu baruna kami ke jing baman ke jing mut baman na ga donu du briu na ga donu du briu kimi ka baklim ke mi na ga donu du briu ki bi kai kan tai kimi na ga donu du briu ki ba pen yap kimi na ka dono du briu pi hangning yo kini ki dei ki jinglong ki jing sniu ki bashakai dei na ma da ka dau ki briu ki badon ka ni ka jinglong ki don kamban yo jing kalaba mot don kamban yo jing slop wala da deiru na ka bentaj tu don ka authority kum ka sarkar na lor ka ain ba ka ri ka don ba ka jela ka don ladan kamru ban wat ya kita kinong syarai balang kinong ya selok na kabenta gini kibriu bakin yo jing kalabamot kenang bah balakut ke term ban pensitom yaki ban set patok lani ban ai ganu ke jisneng kat kum kaan kin mi pat kum kita kibriu balakalabamot wala gede ki le noru ki bala penia briu le set kam dei tang bakin kut no tang ban su surrender ban yo ik scheme ban im lang hap deng jo pai ba lanep deng jong ka ying ka sam kam kut tang ata dan kami di briu bakin yo ik ji slok nang ba ka donu jongki dan kam ban yo ya ka jing pen tmai jing pen kut ban wengno ya ka ka jing mut besniu hani gong ka jing mut baman ki ba claim bi kai kan tai ba peniap kini ki mi na ka donut ki batu ki bakurup pi ki batu ki tu ijo ki wei kurup kamut pi shim ye ke jaka puta ji ki wei pi le bor ban bor nang ta ki ba pen sniu nurung ba pen sniu ka ba arsap ka ba nuti ka ba kwalalot wat ini ki ba arsap dan kam ban yo ye ke jing pentumai ki nuti prostitute kineru na Lord baga an ka bubet yaki ka sneng ka pani dan kam
ya ka jialap iktinu blay dan kami ki counselor ki batip ya ka iktinu blay banya selok iki kenang bakin sangeno na ka jingyai nuti kata ka dai ka bentan iktinu blay nang ta ki bakwa lalot ka nunu ka jing kwa lalot wat bam lalot ka long ka pop kwa lalot long ka pop ka ba kemi sniu ikmat jong ki tang de ka jing kwa brai sudah ban pek iki bom kuj iki dur bom kuj ya ke briu daga rukom ka bom day bat ya ke jingkmat jong kila pendap de ke jingkwa brai de ke basniu de ke jingkwa lalat de ke jingkwa bakan jedok bat da kata ke jinglong bobaman nan ta ka bakren beng pi ban kren beng ru kamlong nama de ka dau wat haki comment section ru pim dan kam ban kren ben yo ne wat kren ben nong sanchar wat kren ben yo no briu ai ka no ka constructive suggestion la ne ki jing ai jimot ai ka no ka guidelines ka guidance ka ba phi kwa ban kren day ban kren ben yo no briu ne personal jong no but kam ta me wat kren ben yo Jesus Christ ya ke jing i yo Jesus la ne wat kren ben ni ke jing ai ho Jesus Christ na mar ka ta kan wan ra ya ka jing bom la shu ban ma wat kren ben ni ke jing tray yo men sim ba khoi wat kren ben ya ka ta ke jing pen gandu yo men sim ba khoi ni yo i ba ki riu ni am hang ko poru Jesus Christ ki kren ben yo Jesus abo le kam ba ru ki kren ben na mar bom ye dei ba ka niam jong ki na mar ka niam jong ki kim ju le kum ta la dau Jesus i kai ule ki ben no ki wat u ban len temau ban peniap nang ta ke ai ka basngau krau kada nut basngau krau basngau meng basngau tang manga bala badan bor bastad badan pisa badan bor bala ban le ke ne ke de ke jing sngo krau nang ta bat ka bale bit wat le bit dan gibriu ki benang bastad dan gibriu de ki le bit baga ta ke jing le bit ka thau sha ke jing jot ka thau sha ke jing yap bat komta kini ke baro ki baman ki mi no na sepo baga penting yo briu kini ke de ka pla jo ka do nut bala tep bat ki briu ki bakit ya gani ka pop ka do nut la da ki yap kin boy shedu jok la da kin imru kim suk ka men sim wala ki yo spa ka pon rei kam don jing suk ti ka ta ka de ka wei pat ka do nut nama ta ka daung i don kam ban ya lap ye ki briu bakin yo i ke jingkala ka bomot ka long ban kul jingmot bai ka ta ka badon ka donut ka bomman ban bretno ban ino ban one pat shake jingem ka batman ka wei pat ka donut no mat ye san pra gong suk ki ba khui ka donut na bakin yo i yo blay la da ka donut jong pi ka khut pinyo iyo blay kumno ka donut ka kut ka ktinu blay ko ong la sat la pen kut bat la pen ksan yangi daga snamu jisu daga boru men sim bakut adam donu briu ha ka pertai ubalaban kut ka donut dala de lanti dag basumari ka niam gorukom dag basumari ki hukum daga balong ki niam ki ba per kamla setia ban pen kut ka jing pen ku je ka da nur ka dei ka jing pedang yau jisu ya ka snam je u ban sai ki pop jungi chiti ben kong yohanes wei kan dai ong la da ni plano ki pop ulong bohok ban ma ye ki jing bom hom jungi baro u jisu la ban ma de ma de ka dau ba ar korin san le nong khot ba khan nyau ko ong no badon no Christ Jesu long jing tau batumai ke barim ke la du no hakmi ki ege batumai ke la jia ka dono rim ga du ba ga dono tumai ka wan paralog bait u Jesu kren ye kini u ye tu ba ga don ka liwas ni ka barim ba ka liwas ni ka batumai ka don ru ka wan tumai ba ka wan ka barim but ye kini ka liwas ni ka barim la da bu ye ka wan batumai kan teno bat kani kaliwas ni kabar tmai don kaman bu da ka wan ba tmai kabamut la da ka donu jongi kadang dei kaliwas ni kabar rim kabadang don gitu ki jinglong
Pila ban tuai blei, pila ban ruai, pila ban wat blei, pila ban dem, pila ban long, naganunu kan niam, ka jait niam, pila ban long, hagan nugunu, ka kam, ka bapi pen pau syabar, kan nom la ban prekam namar kan pay. Bala da wan, ka jing pay yung mansim makuy ru, an pau pen ban haka durjong upaman, namar ka donut kam kud, ba mansim baman wan hangta. Dari mana ke daulat bi kwa ika wan batumai bi kwa ban yo ika jingem ga Bible ka bashisha jingem batumai ben ko je ka donut da ka snamu Jisu da ka bangajo Jisu ka donut pla da ka sentur bau Jisu la utrai ka wei ngan ya tui pi ha bau David ula le ika pop jong ka jingklim ya ka Bathsheba ula snautu bau la le pop leng ba ka jing pen pau jo Nathan ya ki pop jo Barkai ka bang yo iyan ni utuwai ni jinduwai wong atry wat beno ye nga nakmat jome wong pen ku ye ka donu jonga atry pen temai pat yo ben si ma po jonga kadi ka donut bau wong ye ka donut ka bapai balwet menom kan tait no ye ka habau David ukala ba mod ukala ye ka donut u address yo blay ya ka donut bangong pen ku ya ka donut jong atra parlok bayi ka donut ba kumno pidan ka proverb ka yatuk tin blay na kitab proverb bang ko kun ai ka donut jome hanga dengan ai ka jingkwa ka donut jome ai sutrai ka ba kumno ka donut lada ka dei ka donut ka baneng kong bang ala pen power pi ya gitu ki playo ki ba tablet iki ba sniu hang tu to bread no ika say no ika tabarok syabat pentkut no delete no but simpat ika senang mu Jesus site penkoi but yo aga danut batumai pinyo I yo blay driving a duai ka tengu Jesus yikito baro ki biar snow ika ktin jome but ki badan kamban pentumai ka danut ka mansim joki ki badan ka jing le ko drive in namar ki jingkwa brai namar ka pop ka badan po joki kala ring brow kalau ya lamba kala ka di ka bam ka jing em ka tu ka tim ka jing kwan lelot ba ka donu ki jing klem jing le no ti jing je clear ki jimot persneu ba ki ba kom kini try bi ai kin kala ba mot kin shem ya me an pen khoi no ba kin im ki jing ba tumai shwa ba ka ta ka jing jot kan lap ye ki Blay tu isnay ban karku badi kita gi bla rihok ela ka donu dak ba pediang yame ban im ko im kentang sumar ko try bai ka donu jong ki kan long ka khet ka jome bat kan long ko try ke jing pendap no yo men sim ba ko da ki badi ka ktin jome kan don ha ki da shisha ko try be ngaduai ha ka kertengu Jisu amen amen